Ki Pulit kari Bhoi mentaka sengi ki la Pynpra nok khat ya ka Kyrdop talasi ILP ka KSU har Phomer ri Bhoi. Laban kedau ka KSU ka la penyang ya ka Kyrdop ban talasi ki mender ki bawan rung Meghalaya baki de ban penbyang ya ki kot kisla. Kadiru si benta ka senjam bandawan ka sorkar ban pentrikam ya ka MRSSA bal ka jing sa teng ka ILP ka bala banjur ka yeng dorbar ka jalan na du usnam araja khat khandai.